kejaka ka badon haki Thani West Kesehil District kata kadai kejaka ka badon Marsenda bat kepung Pampernai kadai ru kejaka ka bahap upu asam jong ke Senong Nong Spung West Kesehil District kelak kelalong kejaka jengok kai perthai ke balak kringi sipun ba ki kun samla la kalong haki sni poya lane kumjuru wat haki sni jongblei habayo ban yakren barkatu kadne ki perlok ki thu ba habai dei bat kesni blei sim nyam jaka hakane jaka khamtam hak ba trai kleshna ya ka viewpoint ke internet ba habali kiu ke jaka ki thu ba hak ba dei bat kesni blei sim nyam jaka namar ki babun haki breu ki wan sundur ki wan ring video ki ban ring film ru bat kiwe de ki benta ki ba one shoot hakate jaka ki katu kadne ki perlok ki ong ba kalong ke jaka ka ba internet ba haba page link ba kane ka viewpoint la ban yu i saudong ya kane ke jaka kalong ke jaka internet ba rekat kilum bal penwandur internet ba da tau